kong ngi pediang song bahaya pi kinong page bat kinong snap ya kani ka good news channel jong ka jing seng samla jong ka khasi jantia presbyterian synod sapmi tingangai boblei un kerku yangi lingba kani ka program batru khamtam e ba lingba kani ka bible study bangin sayo hani ka por kanong ka jing kerku yangi way pe way to ka habangi perkhat ya ki sngi mo ngi kum ki Kristan ngi don ya ka Christian calendar ka jongi but ho ngi na kalyang jong ka ki balang Protestant ngim da pendit jimbut han ya ki katukan ni ki sngi kerpang jong kan yam Kristan ngi don ya ka Christian calendar ka bomut nado ka basdang snam hado ka bakut ngi don ya ki sngi ki bakerpang. But kita kisngi kidon lagi jong ki ongi ki theological significance but ki historical significance jong kita ki sngi ki bekerpang ti hoi kum lo pi ngim da penle jengmut han re ke ka bang akwa ban keren hakani ka por hakani ka bible study jong kani ka long ba ngin pai sha ka Christian calendar ka jongi mo but ka basngot tenat ka long ba onda watla ngi sutho bangim da pethan ye kita kisngi ki bekerpang lat tangi ki katukan ni henrei ka benai uni ubnai ubakadu e jong usnem ngi jupai sha ka sngi ka bekerpang kata ka sngi ka bangi kemau ye ka jingwan lang briu trai jong Jesus Christ kadi ka sngi Christmas mo ka babaro ngi kemen ti henrei ke e ka ba don hapo ka Christian calendar ka long ba ngin kemau ba ngi don ye kita ki bangi ong ki Advent Christmas Sundays tani Advent Christmas Week. Kamut habangi penkre ia ka jingwan jong utrai ngila shimna du ka sngi ublei ka beningkong du jong utu benai bat kadiban hap sau Sunday lani sau tayo hadu ka jingrakhi ka jongi ya ka sngi Christmas. Nak takadaw ka sngi Christmas kadi ka sngi ka bekerpang batru kadai ka jing penkre ka jongi bat habangi kerene ka jing penkre ngin hapai syakini ki sautli ki tayo patru ki sngi ublei ki Sundays ki ba kumnu ngi haban perkre ya ka jingwan long beri trai jungi Jesus Christ tika Advent Christmas week lani ka Advent Christmas Sunday kadai kita ki sautli ki tayo ki ba dan hapo ka Christian liturgical calendar ka ba yalam shadow ka jingrakhi jungi ya ka sngi Christmas di Barhabangi penkre mentang ini apa ya kani ka Advent Christmas week ngila poi menta hakani ka tayo mentang ngila poi hobnai December ngila asko kemen kata ka jingwan Christmas ngi penkre kumno henry ngin pai sha ka Christian liturgical calendar kadon ayu ben ong ngi hakani ka tayo lani kada kata ka Advent Christmas week tingin ni pai sha ka kitab jong Isaya kum ka jing penkre nak benta ka jingwan long beriu trajung Jesus Christ baru kum ka jing but renti ya kata ka jingken mau yang ye ka Advent Christmas calendar kalong bangin pai sha ka kitab Isaya kan pai kalong ka bakandai nang ta hoi na du ka dekot ka baar henry ngin kampen let jingbut ya ka dekot ka ban riu tingan shim na du kalong ka ba kandai ka dekot ka baar hadu ka ban riu di to nak benta jung ilang barong an puli tang ya ka dekat ka ban riu sangap ko ong kum ni namar hangi la kha ya ukun la a ya ukun hangi ti ka jing sin shar kan long halor ka terpeng jung u but on khot ya ka kerteng jung u uba phla unong sla ublei ba khrawbor ukpa bom jukut usim ka jingsuk di habangi poi hakani ka Advent Christmas week ka beningkong du ke ke jing pen kre ke jongi ngilap hakani ka kitab jong undong itu lupa Isaya ulaya thu lupa ya ka jingwan jong utra jongi Jesus Christ fi Isaya ude uwe uba ngilatip ya ude uta prophet ubami hakas pas nam ka pra shwa ka jingwan utra jongi Jesus Christ but umi kum u prophet ha kabenta namar lapia ekari Israel haki artli ki benta hadien ke jing sesat jung sim Solomon ka northern Israel but ka southern Israel ka Israel but kumjuru ka kingdom of Judah lani ka Judah
but umi ha kata ka kingdom of Judah. Lani ta ka hima Judah. But lami kumway na ki prophet ban yalap ban kren siapang commission ke jong ublay. Ti inom ya kren tan siapang Isaya namar ba ho namar ka kitab Isaya ngi suthu kadan hadu kondong ka ba san phusan henry la thoru da ki katuni ki scholars ki ong ba la beteng pat ho uniu Isaya utho na du kondong bening kong hadu ka ba laipo khandai henry la shim sada away pat na du kondong ba saupo hadu san phusan ka bang itip yuta kum udituru Isaya ton ring ini meneplet jengmut ikita ki ike ring ini keren siapang kani kalnong ka bakhandai kadon benta ayu ha ka jingpen kre ka jongi ya kani ka Advent Christmas week lani ka tayo ka baningkong du jong benai December kum ka jingpen kre na ka benta ka jingwan long briu trai jungi Jesus Christ timenta ngini apai no padesh kani kalnong ka bakhandai jong kani ka kitab Isaya kalnong ba ar hadu ka banriu pi kani kadai kata larangin pai sa ka historical context ka jong ka kalong ba kumlo ong mene ba ya kari isla phya ka ba phang satei ba ka ba phang sathi ka Juda ti ka ikabaja long ba hakata ka risal ka ba phang satei laong ba kini kilaya ti lok ba kikat ko ni sim ki kwa ban hiar thma pat ya kani kari Israel ka bash phang sathi hakari Israel ka bash phang sathi usim Ahas udai mo was nishar but utien ya kata ulay osngo ya kata ka threat lani ka jimpenting jong kata kari Israel ka bash phang sathi ban hiar thma but dena kata kadaw uni usim Ahas ulawat ya ka jingerap jong ki Asria but ki Asria ki lahir thama pade ya kate ka Northern Kingdom lani ka ri Israel ka bash phang sate ti de hangta ba kalami ke usim uta ka ri Israel ka bash phang sate kata ka ya lok bat kata ka ri jong ki Aram lani ka ngi ong ki ka Himasria balai ban ya kun persya ya ka ri Israel ka bash phang sate ti usim Ahas ulati yang hadu kata-kata bat kata kala pelong yu ban ya telok pade bat kahima bat ki Asria ban yakun persya ya kari Israel ka basya phang sete to uni usim Ahas hoj udi usim ubala persyang ban yele ka bala ban yadai la ka jong kahima Henry ka jinge kalong ba ki Asria kini ki bayatiat nok upan onda haba kilayo ban hiar thma ya kari Israel ka bashang sate bat kidon artli ki jaka ki ba sha pen sitom ba ladangin pai shaka ktin ka jong blai kitab Isaya ka nang bakandai ka dekhat ka beningkong hang tu lat ho shphang kita ki artli kiri ka Sabulon bat ka Naphtali kide kiri ki ba shak tab ha ka jing hiar thma jong usia Ahas bat ki Asria ti Henry kei ka basngu tanat kalong ba kani ka benta ha ka ktin ka jong ublay kani ka benta ka ktin ka jong ublay lakren pada shaphang kini ki artli ki jaka bat layathu ba deinamar ba kini ki briu ki klet pada yoblay kate ka ri Israel ka basphang satay kadi ka ri ka ba klet yoblay na takadaw ki syahir thma house Ahas haka jing ting jong namar ka jing threaten ka jong ka hima Israel ka baswang sate ki ringkat ka jing rap ki Asria bat ki lahir thma bat de ha taka por ka ba kani ka kitab Isaya ka nang bakhandai ka kren shaphang kata ka jingdum ka kren shaphang kata ka jing hiar ka jinglong mensim jong ki brio khamtam larangi phai sani ka benta ka de shaphang ka Naphtali baju kunjuru shphang ka Sabulon ti kata ka historical context ka ba ngi yo i hang ni Henry larangin pai ka kitab siya lang bakhandai ka kran shphang ka jingdum ka bawan hakibrio to ka por Henry ki yo i kan san ya ka jingshai Isaya ukran shphang ka jingshai ka ban sawan wat la kilai kendu ya ki jing
kini ki jaka ki brio ki kendo phang ka jingdum ka jongki ka jingduna ka jinglong mensim bat kum ta ter henrei u Isaya ula kren chapang kata ka jingwan jong ka jingshai bat ka basngutna hakal nong ka ba kendai u Isaya ula kren chapang kata ka jingwan jong uta unong sela u blei bakrau bor u bapla u kapabom jukut u sim ka jingsuk tika habangi phai pade sha ka jingbatai jong kani ka kitab Isaya ka nong ka kendai ka khat ka arun riu kadai ka prophetic message lani kadai ka jingkren ka jing ithu pau ka jing ithu lupa ka jong u Isaya khamtam ya ka jingwan jong Mesaya ti kadon na ka jong ka kani ka benta ka na bakhanda kadon ya ka theological significance saka bat ka gi ogru ka messianic significance ti ka sedang da ka baya thu syapang kita ki brio bakidon hapdeng ka jingdum ki yat hapdeng ka serngio ka jingdum ki shong hapdeng ka ri ka serngio ka jingyam upait lang ubalayat ha ka jingdum ulayu i ka jingshai bakrau ki bala shong hakari ka serngio ka jingyap lating shan ka jingshai halor jongki kita kini ki bau Isaya ukren tikani ka jingshai the great light kani lasngo thu ba u Isaya ukren chapang ka jingwan jong Mesaya sengutna bah bangi perkhan tina kata kadau kani ka Advent Christmas ka jongi kadai ka por ka bangingin kren chapang ka jing pengkrek jongi chapang ka jingwan long bri jong tra jongi Jesus Christ ti kalnong kani ka dekhot ka nong bakhanda ka dekhot ka ban riu kum ka jing pengkrek jongi ya ka jingwan tra jongi Jesus Christ ha kani ka Advent Christmas week ka beningkong lani ka Advent Christmas tayo ka beningkong ngin kren ngin pej hang ni syapang kata ka jing yathu ka jong Isaya ngan puli sa sisin namar hangi la khai au khon la ai au khon hangi ti ka jing sin shar kan long halor ka terpeng jung u but on khot ya ka kerteng jung u ba phla u nong sela u blei badon bor u kpa bom jukut u sim ka jing sok ti kani ka khot ka ban riu ka don ya kata ka jing yathu lupa kabangis ngis ngotunat hot la jupuli kini ka khot la jupuli ha ki por Christmas ha ki por ki jingeseng la yathu la jupuli ka bat ngila yo sngo ya kaman la ka por henry kadon ayu nak benta jongi ki ba pen kre ya ka jingwan long brio tra jongi Jesus Christ sa ta rang boleh nga sa sim ya kan ka benta bangin sngo thu ya ka jing pen kre jongi ya ka jingwan long brio tra ngin pet ling ba kini kitayo ke habangi phai sa kani ka benta kal nong ka ba khandai ka khot ka ba khandrio Iu iru yakaju yake ka belaya tu ha ka gospel jong Matthias ka gospel Matthias ngin ya pai menta ka dikal nong ka ba sao ka gospel jong Matthias ka nong ka ba sao bar ka khot ka ba khat sao hadu khat riu u Matthias ha ka por ka ba u yathu haka jingelap jung u ha Galilea ulad haka por baradap kayo Jesus Christ u refer biang nani u wanra ya to ka jingkren chap jong u Isaya tingin lap ya to ka gospel jong Matthias kuna ka saw ka khat saw do khat rio ba on pendep ya kata bala ong do Isaya u nong yathu lupa u do ong kari Sabulon bar kari Naphtali syapang ka Duriau hasilang ka Jordan ka Galilea ki gentle ki brio ki basyong ha ka badum ki layu i ka jingshai bakrao bat kita ki basyong ha ka ri bat ka serni ko jingyap lawan ka jingshai kini ki de ki ba kini ki nong tho jong ka testament ka bethamai ki phai pat pleng ka jingwan ka jong utra jong Jesus Christ ladap kren lupa ti kumno ka jing pen kre ka jong i syapang ka jingwan jong utra jong Jesus Christ kadai kumba kadai ka theme jong kadai ka tayo ka Advent Christmas tayo beningkong kadai ka jingkermen hope hatungi donne em ka jingkermen ha uta ubangin sawan kai ka jing pen kre ka jong phi nak bentakan u Isaya uladap yathu bad ya ka uladap yathu Isaya ka gospel jong Matthias kaladap yathu ya ka jingwan la yathu ru la phai biang ya kiju ki kentin
kibau isayau lakaren. Tie kajing kali kalong hatu ginle kumno. Nakatagadaw hakani katayo poro si tayo. Gin penlet ya kijing mot kijingi. Gin wat ya uta ubuan ya kajing kermen jungi. Kata kadai kakubor kaba jong kani katayo kaba ningkong du kaba ngiyo. Hakajing penkre jongi ya kasengi Christmas. Ubapla unong sela. Hoi hakatin parengi tho counselor lani unong ya selok. Ublay bakraubor. Ukpa bom jukut. Bat usim kajiksu uta uday ujis Kris. Ya ubalay thu lupa. Perlok bayin di hakani kapor hoi. Ka gospel Lukasu kam da keren sa pangkatahan rey. Karu ka gospel jong Lukasu ka keren. Ya kita kijing temu, kijing jeliu. Jong kajingwan nong beriu, jong utra jongi uji Sukris. Nakatagadaw kani ka jing sutu jongi ya kajingwan nong beriu utra jongi Sukris. Kadai ka mission ka bawulay ulapa, bat ladap ya tu lupa. Bat nakatagadaw, ngiruk ngidon hakata kapor ka bangi ap. Ikini ban pendap ya gijing ya tu lupa. Di say sin pat ngakwa ban keling ya pi bat ingi baro kinosam. Kaya kajing penkreak jongi. Bentangin apoy hakatayo ko baningkong jong banay December. Bat ngin penkreak kasengi Christmas. Ngating bayo kajing penkreak ka jongi kalong dakumwe. I penkreak ki jong gani ka pertay. Henry ka kubor ka basisya kalong ngin penkreak yaw tayus im jong kajing sok banwan hangi. Bato ay bagani katayo baro si tayo. Kalong kapor kabangin perkat yaw taus im jong kajing sok banwan sensyar hapdeng jong ajong pi. Ublay bom jukut so tanat kini kikentin. Ti ngakwa ba ngin nangyo si syo ngin salit sa katayo kaba ar. Kada Advent Christmas week kaba ar kabangin yakran siphang kata kajing sok. Mentang yakran siphang kani kajing kerman the hope. Diskutanat bawa Isaya uladap itu lupa ka gospel jong Matthias bat ki gospel kita dap keren sepang ka jingwan long beriu trajung Jesus Christ kani katayo to ai bangin det ka jing kemen ngin perkat ngin kelet iki jing pen kre jong hi ka bakenja perthei ndai ka to ka jing pen kre ka bakenja perthei henrei ka jing pen kre ha ka ba kenja mesim sai sisien ublei un kerku ya pi baro ki nong pet bagi nong sap kam tam ya kani Bible study nganget baling ba kani katayo penyo ban pen kre sakini kilai tayo ya ka jingwan nong beriu jong utra jong Jesus Christ nak benta ka buram jugu amen tongin ngin leit obleh ka jing duai kumnia try se simpat ngiwan hakamat kisadat ki bokho ki jong mem ban aingu imi na mar kadi ka khubor ka bamela ahingi ko try habang iyo hagani katayo ka bas dang jong uni ubanay ngin sayo ling bakini kiwi pa kitayo bangin yo ban priang ni ka jingwan nong beriu kajong mi ko try na kabenta K-pop kijongi ya kaban pelaj yengi na kita ki bor jong ka jingdum menre menwan ra hapeng jongi ya ka jing shai ngai ko try men pen kre ki donor ki men sim ki jongi wanam ai ka nung ka bakenja perthei kan rung ha ki donor ki men sim ki jongi habang ngingi kan mau ya ka jingwan nong beriu ka jong mi ko try baling bang ni ko khubor kan yalam lentingi daga jingkmen haka jinglong mensim ke jongi ngin ap ya kata kasengi kabangin sayo bangin rakhi ya kata kasengi Christmas kasengi kabami mila ai hangi ila ujong ukun buan ra ya kata ka jingpen ma khamtam ya ka jing ka bom jukut hangi iwe pe we men ker khulangi ngi baro kinong pet kinong snap bangin yo ya kani kada Advent Christmas katayo ka beningkong ringkat ru ki jing kermen ki bakrau ya ITMA ko try ko por brang sa jong jing im jungi men ma bi kilat ki ba masham ha jing im jungi nabai kini bro ngi ngu ngi demi pan ha Jesus Christ nadum tashi bom jukur ru amen